narum pa yung newskum ka channel ng takipad ba kabriyo nyo tarp. Day bangai syukren lap leni su thau nang stat hinrei barok hi kipat kabri hunyo trap kila yoi hakilat pathai khubor baka sarkar Meghalaya ka ai kata ke jingtho ke jingkerpa ya ka high court jong ka Meghalaya baka high court kan ai jamin ya ka sunam rakhuan shi kaba peniap ya lau jong ulok jong ka habang ngayon iya gani kat no ngapang kamensim bat ngadabru daga jing sngew kia bat ngakwaru banbu kani gawai ke jing keli ya ka sarkar batru ya barok kipai nong snong jong gabri uhnyo trap lada ke sarkar ke simkhia hadu katne ya kane ke isu ke jong mender ke isu jong utau raja rakhuan shi baka ajing tho chaka high court te ke sarkar kale ayupat yala ki jong ki paradok ki parasnam ki trai muluk ki basha set yap im pek haki polis jong gajala asam bat ki fresh card jong gajala asam ha ka step pharngap ha ka por kumba hanriu siteng leni new bjaa ha ka ar tarik kubnai November jong ka snem ar ha ka snong mukro ka sarkar kale ayu yikne ngang kwa banbu kane gi jingli lada ka sarkar ka simkhia tangi ka kes ke jong new we bru hadu kanne na lor ka taru kim degi bru ki ban ga jela jungi ki degi bru ki basuwan shane ban pen thobria ye ka jela ye ka rib ga jai bendu jungi hadu kanne ka sarkar ka simkhia ti ayu ka lepat na ka penta ki neki bru ki bacha set yap kumbang na ong menni kat kumbang liyo jing tiblang hi haklat pathai khubor bau chief minister jong jela Meghalaya baru chief minister jong jela Assam kalian menjur banra dakata kan huntok kit ke CBI hai ke jing ide bat kani ke kes te hadu mentala arsnem laisnem pura laisnem sausnem pura nimpat yo sneo ba kalawan katakan huntok kit bat hana niyo jing tip ba ka sarkar kalarai penrem lupa ya kini kilanot hana ka ong ba kide kita kinong tu lani kinong teding kita kitim barwot smugglers bat kumta terte klem ka no ka jing tokit klem ka no ka jing bicar bat kini gilanot kimpat yo ya kata ka hok ka jongki te kendiat ngangar pensisya halor jong ka ne ka hamsaya lani ka laru bandai ke jing shishahi dan ngepet par kat kum ke jing lek jong sarkar baka sagap bicar halor ni ke kes te ke ne ke jing kenok jong sarkar ong baki ni kilanot kide kita kinong tu ni kita kinong tu kambe ta ngam saya kala bandai ru ke jing shisha te ngang adon pen syai kum ni ke ne ke jing jia ka ma omne ha ka por rish ting lani new baji Tengi gile poi hakata ke jaka kumba prash ting leni khandai duna mstep. Ya gitu hi kila not te nyem lapsu namar lepen kip yaki jaki jaka suma. Mereka senam ke badang tut, ke senam ke badang jauh. Hamantan te gidang lap. Bad lede ngaliya bentek ya ketukal trok. Kabaki ni ke pelit asam kiwan bek thom.
haka bagi suba badai ke kali ke bakit ikini giding beain bat ini gibriu kumta ter te dangape haka to ketrok ngayo iba kim don kita kideng ki badai kita kideng shalan kiban kit ni kiwe pat ki jaka namar ba ye kideng hi kiba ki shalan kiwan kit ni kiwe ki jaka kideng ki baremdor kum kadeng campang ya ketim dekhar ni seneng ong kadeng leri nang ta kum kita gideng peti puma ke ong ketim dekhar nang ta kita gideng magaling gideng kse bat kiwe de gideng di barem dor ta kini hi ki ba ki di ki thit hak ba ki wan kit na kiwe pat ki jaka na sha asam kum ta ter ke te nang ape gideng badon halor jo mani ga saktiman ketrok gideng barit beria sudah gideng ta gidengan ki bakedor bakum ta ter te hang ni ngasuk nga suong ba kini ki bapli ki priu ki wan kit ye kini gideng na ki klausnong di jom ki hi na ka peta ban thanding ne ka peta ban thau ying thau sem yelade nyam ikop ba gideng shalan gideng khayi pi namar babeleng ong kum ta mo ki bapli ki nong mukro baro ki jakarep jakarian ki jomki ki klausnong klau thau ki jomki ki don be shabar shalait jong kani ka fresh jacket jong asa tela de dei makna bagile pom hapo ka klau snong la jong ro si sini bla cross ya ka de ka jacket ti ki la kam be ba ki wan buti wala dei makna ka klau snong ka jakasnong jong ki ro te habaki bopli kim lek ban pom ding ban wat ding hachno haklaus no jom shano gille karne ke dei ke we ke jingkeli la ne ke pen shai ka bangang kwa ban sha ka ba arpa ki breu jongi ki sha ke no bagi dei ki nong tu nong luti am dei begitu ki lek thit hi ye ki te ki ding na ki breu ke bana po asam ki thit ne ka ba shnong ki thit ne ki breu shinet kum ta ter Henry haka por bagi thit ki di ki ai si pisa om dan betip Henry anda ki wan kit pat iki gideng hang ta ki ni forest ki sabat yaki ki wan ras ki press ki media bat kumta ki penput nam penja aburom iki berujungi bagi de ginong tu ginong luti rega ji shisha om de begitu ki luti ki le thit hi kita ga de ki pensai ke joma bat na air ku jing yero ya ka dor bar snong mukro kebayang scam halor ka hok jong kini sangut kelanot kumang undu meni bat kli kendu ru yau gwarnor jong jela ke jom kumang ilat thai ku bor ngap si kalong bahadu menta limpat yo i ke e ru ka kam action ke ba unat ru le ship te kumang crash ke por bun sim ni ginu jantia kanu ke jing ki ke bang ye ki ru ka issue ke bang ye ki ru kam ju poison no kam ju success te wat kani isu ke bekat kani usan mut ki beru kisah setiap hak juga klip madro kaji ki jungi kampo se te kani ke de we ke mat ke bang mingi de ban perkhat bat ka we ngangaron ban ong ya baro ki we snong terang pak snong kamtam ki besom ki basa se snong kaput ki de jaka kaput dalele na karpat ipi wat nom ye pem dia ka hok long beru man beru jong ki nong song snong jong pi lani wat nom ye pen ye kata ka chongsuk chongsai tan na ka penta kata ka jing ye de jong pi bat kanu ko political party wa nyimla ban yai lai bangi don hi la ka jong ka party ka bangi gershan ye kanu ka liang ka bangi don hindre ka don kam ka lomba wat nom ye pen ye kata ka kam party jong pi bat ka hok lani kata ka jing bisa lani kata ka hok lani kata ka kaput jong kinong chong thao jong pi te ke ne de we ke mat ka ba nang ka kwa ban kentu bat ru ka kwa ban bu ke jing kerpat ka sorkar ko ba pisim ki hadu kan ne ya ka kaput jong une u raja rakhuan si siam ba bersim kia ya ka hok ke jing pisar ke jong pa jong jungi ha ke snong mukro ro kuble sibut kuble sejarmu